ke Rainbow of Sounds Music School kepada Nakshonong Maubri Riboy District kepada penlong Sisin Citayo ha ke sisa jan ha Little Flower Higher Secondary School Maubri kedon bunjai kinukom hikai ha ke liang ke tem keput bat karwai ke siau keyboard, gitar, western vocal, Indian classical vocal, kasih instruments bat kasih vocal kikena akibat news nam senang kila banwan pentebit ha ke music school bat om dan jinge nak mentai ke larang baru banwan pentebit ha ke music school namar ka jing sokhya halor ka jing du light ba kha kha hanong po bat ka jing bun kenta palat ka jing pelip boarding Hariboi district ha ke kalut shading ki nongilam jong ka Meghalaya People United Front Hariboi district ha ke jing ilam jong somla Jackson Sotun ubri president jong ka ne kaseng nanganek district kilelet bani kendu kerpang yau SDO jong nong po subdivision na ka benta bantip bat wat bania ya ke egdaw ka penlong ya ka jing pelip light ba bun kenta Hariboi district bat ka jing lip light ke ba kha kha ka balong man la ka por ha ketika jing lagi kendu nagliang jong ginong ilam jong kaseng lapon pau ya kejing syam jing e jong kipoi ba namar kene kejing perlip laj babun kenta ha kene kelut shading Hariboi district ha bakaran ha gilat pathai ku bor hadin ketika jing lagi kendu yau te officer opri pej ya kenong po subdivision u samla Jackson Sotun ulong bagane kejing lip laj ba kha kha Hariboi district bro kawai ketika jing e kebal rim tam bat kebadang ye ne hadu mentah watla ladep ban bujili ya bun ki company ki bashimti ban peniat ya kene katanat trikam jong sarkar jela bat ke bakhadu hi kede ki jinge jong ki pajba nagalyang jong teu nong ilam ulabu ru ya ki jinggetu ki bor sarkar bakin kmi bha ya kene ki jinge jong ki pajba ka them Hariboi ha ka bai dei bat ki jingsam ya ka boarding electric dak baburu ya ki jinggentu ki nomi khmat bakin sim ban ya tenrong lang ya kene ki jinge ka baki pajba akimat daga baga jingdu bakha kha jong ka boarding electric bat ke jingbun kenta jong ka jing perlip laj ha kene kelut shading Hariboi kalakta nengkong nya ki khun samla lagi dei ki badang don ha ke jing pule bat ki bala persang ban yang halagi jong ki kejat ban tri ki kam kum ha ba jong dukan ha ki dukan komputer ki karkhana bat ki wei Great passengers ha kene di sini ba ni one meet tas ni ha ko office dan MCM de nilai kajian jengi tas yang ni ada MCM office kalong ba ni kwa ban kendu SDO bat kunjut milayok ban kendu bat kai ka baja mentang ni Hariboi jengi sapang ni gini ka jengi lip light kha ni Hariboi district jengi kam desu ka ba muluma kalong palat pu penting ki paj baru kimnut sebat ut mar ba kalong nok sang tang ka jing bitar ke ki mar ba ka jing light kalong ba kala palat te kunjuru kaktaru kunjuru yakini ki samla ki ba kwa ban seng kam le jong ba ki bu yakini ki dukan ki komputer mane kini ki xerox machine mane kini ki kam ki ba kayak lang ba kan ka boarding te kunjuru kiru da perkhat menta ka jing dunong juki kalong ka palat nomor ka jing lak juki kimio ban tre ban kata kimio kata ka jing kamai ke juki bung kiri banyo te ka jing kran jing ba di sar dasmi ba SDO di mana te ngayok ki jing tip na iba kajing duna kalong baik kane kajing perlip boarding kalong baik nak ka head office kam dei nang ne napo kajing pijak juki nang ne te ngilai wer jingmut ngilai keren halor ka ni ka benta bat ngilalap sibun ek kajing duna kane ka subdivision ada division ka ba hap ne ko kota nang ko te kawai ka ba gila batai kalau kajing duna ka baik ka deka manpower da kenya kawai nadu kisnam arajar arpo jakat pra ki don ki manpower hang ne ki ba ki kot saki khat saw ka sangut kat ba dei khen ma ya ka ba menta ki don stang lain ki manpower katar ka sim jinjar hi ya ki dong tre jong ka office ba kumno ki pentre tangi lain ba ki pentre borok koi ka kana subdivision ka nong po enten kan nero ka sim jinge kamtam yu ba ka sarkar kamla mon penbiang ya kita ki biru jong ki ba kinwan ban ai kita ki kam ki balat ki bakin tap kita ki bro ki ban wan ban kan khamsuk Hariboi jengi ba belai ba Hariboi jengi kalong nok kumba ka syai ben nakapor haduk ki menta ki por kat kum ka headquarter li kam dei ban long kum ne handai ba dapat khat koi kaliang ka jing duna jing kita ki manpower bat kum juru kan ka sub division kan ka sub division dong ka MCL kan ka ane ponok ko kalong ka baret bat kum juru ka jing ye karangi bat i sar kalong bai ba ka jing duna kalong bai naduk ka boarding ka bawan na main nang thina ko umiam kalong bai ka kadiban ka jing ton kam ta kalong bai haduk ka sispa live UR TV kata ka di ka jing ton kam ka ba isari ong ba kata ka di ka jing ton kam ba ka nokpo kam tam ya ka nokpo division ka ton kam haduk kata ka yu ka bada khen menta ka dunai kata ta ka daw ka penlong ya ka pelong ya ka jing pelip light menta ka kalong ba ka jing dunai halor kata te kumjur ngilai kan ma ki don kam ka sob personal ka
bahek hang ne hapo yu riboi jengi dengan katpat nagi bor pek nagi bor sarkar ba ya kan ne ki diban pek khmi pek banyak bahaya kan ne ba ki paj ba nanga riboi hi kisim jinjar palat put dekhnya kata naduk ki por mencab haduk mentaru kamdon kata ka improvement khanjat lo kan ne golong ba ka dekhnya ka wi ka revenue ka jingmi naki bill light naki ka palat put ki bill light ka kumi ki long palat te kan ne golong ka wi ka bu jinge ki paj ba kumno kan siu tang kata ka bill light ka ba poi deki pho hajar kat ba kalai kam jupoi tikta kam jupoi tikna hagi ying thui ni juki te kaner kasim jinjar bahai gi pajba tam ya ki beduk ki ba suk ki bah ki lain pule ki kena school tam ki nong tray ta ki batre haki office la nei kenja ki ba ki dukan ki ba penkam ni ki kor elektrik ngai te nying ibu be tangoi ka jingkel li ba kat kane ka jingmi na kane ka MCL ne ka jingmi na ki bill light daki pho lut nimla ban batai nimla ban tip kata kat nu kan koi tambah lo ka jingmi hi kalong ka bobon tambah dakin pat hakane kaliang jam office pat kadon bun ki jing rapat kimla ampun yang tang kiman power te kumba ngas pat ba kum kane ka jing duna nim kwa ba hari bhojingi kat long kumne kan jai long she long kumne takwa ba kinomi khmat jingi la ne kino ki ba de pek akane ki kwa ba kinwan kin inspect hi da kali jong ki khmat kin lap ba kin sisa ba kat no ka jing duna kadon hakane ka solution jingi ba nimla wan pejang dari liru kat pun kali ka jing duna ba kin siu lip like khak man ka po man ka sni nimla ban spek ya kan ngin pi jing ut ki ba man ka sni bakal apa ya do kaput baki bitar teng ba ka jing like khak kam de ka ba sumun malam kalong palat ya ka ba ngin pat te kane ngasuka be tangwe ka jing kali ba nagi bor pej entam na head office ki ba ki di won pej ya kan bikin wan hidaki khmat la jom bikin wan ban spek tang hapo nopo bat tunjuk seborni sapo miam kumbang laiker mat isaruk yong ba hapo miam hapo kini ki hapo 0 point kini lat 0 mentai kat no ki don ki duna ki nong tre ke bagi don ting ki don tang ki we arngot ki batre kini ki line ke habada thot ka light ini kumtai kabat pore ki da ki ting ki light sosni te kene ka bu ka jinjar ka kamtam ki pe ba kalong kane ka we ba ting la da ka koi ban lip light kalip da ki tar gi pho kan ta teng deki bat deki si asniru kawe kata kalau ba ka jing tuna jong himan power aki office division dong baro hi dong bari district hi te asuk pat gi bari pet bakin wan hi ban inspect aman kini ki solution bagi wan pet bag e jing tuna namba koi ba sem kini jing jarman naka por sekapor bagi por menta kam disu ka juk mun syaba gi dang ya im no mumati gi dang ya kule pat mumati juk menta ka along ka boarding kalong ka we ka bakong santam jemi ba ka jing im jemi nadu ka pule putih nadu ka bam kadi nadu kino ki kor ki bor ki ba penyat mata kilong be ki bor dang ka elektrik dan ka boarding ye ni skopat ba nakane smart nin kwa suba inai ban si ban ya kane halor kane ngap kwa ba kino pat lan kino ki bari pek kita tin hab wan khnang hakane ka jaka bakin wan ban inspect bakin lap daga jong ki khmat ba e ga jing tuna ba ki paj ba jong ka thamri bhoi hi juni isim jinjar na ka po chaka po senjam juni kalong be ba smart e ga ba ilai tu isa di ga jing tuna kalong bang ni tunduk yang minister badi pek ya kena boarding bagin bu ya kene ka khas ko ba balai kerja ko ne tang har ko district ni ko balong ka jing tuna tam haduk kat ni bagi pek ba ki jinjan ka post ko bat ka wiru ni kwa ba ka kane ka solution jingi kan improve ba minister la ne bat badi pek ya kene ikwa ba un pek banyak bat kunjuru un pen kam improve ya kene ka jinglong ke boarding ka kane hanong ko di jingi tam hanong ko sunsi ba kane po solution jingi bat kono ka bahap ko di jingi karo jingna akwa ba nakaliang jingi nyatreng nyayat sekemat bat nyinti ngada kono kadon ke jingtuna hunung noru ngada poi ko por bangin habye kun ngin ban singin habye kun nomor boleh ngimpa ba kan si kumne nak por ka por bangin hab si ut ngin suya bitar na po tambah kampoi si sino nomor ka sarkar hi kan si iben kumne kat headquarter jong ka district hune kalong bangin lak pediang kata